Doktor Kampher Pala uba dei na ka shnong Moolamylliang, East Jaintia Hills District, u dei uwei na ki samla uba wan na ka longying baduk. Hynrei lyngba ka jingtrei shitom bad ka jingminot u la lah ban kynjoh sha ka thong ban long doktor. U Doktor Kampher u dei u khun jong i Kong K Pala bad u don san ngut shipara. Ha ka jingïakren bad u Doktor Kampher, u la ïathuh ba u wan na ka longying baduk bad naduh dang rit ha man ki por ba ïoh shuti, u ju trei bylla katba lap bad dei naduh ba u la leit klas 8, u la sdang ban trei ïa ka kam tih dewïong. Ha ki por tlang da nga ïoh shuti nga shait leit bylla bad naduh ka por ba nga shong klas 8, nga la sdang ban leit tih dewïong khnang ba ngan ïoh pisa ban siew bai skul, namar ha East Jaintia ym don ki skul sorkar ha ki kyrdan secondary, ong u Doktor Kampher. U la ïathuh ba ha klas 10 u ïoh 90% bad ha u snem 2019 u la bteng ïa ka klas 11 bad 12 ha North Liberty Higher Secondary School ha ka science stream bad u la wan ha ka kyrdan shakhmat. Ha kajuh ka por ha utei hi u snem u la ïakhun ruh ïa ka NEET exam bad u la pass bha. Kane baroh ka dei ka jingplie lynti jong U Blei, namar man ka khyllipmat ka jingim jong nga nga ïakynduh ïa ki briew kiba ngam ithuh, hynrei ki kloi ban ïarap ban ai jingmut ïa nga, u la ong. Katkum ka jingshem u Doktor Kampher, u la ong ba ka kam tih dewïong ka dei ka kam kaba kamai bun ka pisa, namar ka dei ka kam kaba eh tam bad haba rung sha krem tih dewïong ka long kum ka dujok, namar ym ïohi ei ei bad hap shu tbeh da ki ding ban pynshai bad hap ban shu par. Ka kam tih dewïong ka dei ka kam kaba eh tam ha East Jaintia, namar ha ka por tih dewïong nga sah sha khlaw bad ngi ju mih na trep 3 baje mynstep bad ngi hiar sha krem bad ngi trei haduh 12 baje mynsngi, u la ong. U Doktor Kampher u la ong ba ha ka jingïaid lynti jong u u shem ba ka jingduk ha ka pisa pilaiñ kam lah ban khanglad ïa u briew, hynrei ka jingduk ha ka jingmut jingpyrkhat kan lah ban khanglad ïa ki briew. U la ai jingmut ïa kiwei ki samla ba ki dei ban wad ban tip hi ïa lade bad ïa ka bor pyrkhat lade. Lada ym don ka sap bad ka mon, wat pynleh noh ei ïa ka por ha kaban pule. Hynrei lada don ka sap bad ka mon, ka bha ban bteng ïa ka jingpule, u la bynrap.